Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Ulat kejelau Pagu Johan haka arpunriu tri unaitung arsa apulai la aga jing Mynjur yaka Khasi Hills Autonomous District Establishment Management and Control of Markets Second Amendment Regulation Act arhatar arpuai bla Mynjur daka yeng darbar thau anga Khasi Hills Autonomous District Council House nam arhatar apuai ka executive member ka bapet yaka tanat market jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka Congress Mary Kharpuri haka jing akram bikla pathai kubor haka khanyo tri unailar arhatar apulai klai thu baleng ba kani kaan banla ki yau ki bandan yaka subcommittee yaka ba antip pajba kum ka market managing committee haka ba ki khot ki longru ki nong die ki nong rap bar ki nong khayi lingba kani ka subcommittee an sala bante lakami ki nu ki jinga pher jingmut hapreng ki nong die bar ki nong rap bar kani ka subcommittee kadai bandan yaka register ban bud dia ni try dukan bat ban pha yaka kai pot yaka executive committee jaka council man la usnem ka Congress Mary Kharpuri kalai thuru ha ka bayadai bakador kamur lingba kani ka an kan yarap shibu ni ginong ram namar ba kala kran shai ba ka district council ni ka executive committee kala ban bu ya ka dor ka bajam bar kumju ru lingba kani ka an la bsu ru ha ka ba ka jing ot kiloi ki marap kam dei bandan ulat kecela ula ai ke jing Mynjur ya kani ka amendment bill jong ka market act ka bangi lapas hapo ka house how arajar arpowe bat bangi dangyo ay ka jing Mynjur ka deha ka khat platrik jong ka jing Mynjur sa deha 26 July 26 jong ubnai July te nagaliang ka jong ka department bat nga kum ka iem in charge jong ka market nga dap da ka jing kamen namar ba kani ka amendment act abang no amendment act kam de shu kabil kalong ka bakong san ba ka panirap na benta ki nongrep kumba phi layu i na kapor sha kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habayade bat ki marrep ki jongki haka jinsha khnyot ben ya kador haka jinsha khnyot ben kham tam e kini kani ka jingot kilo dia kani ka at kani rap shishay kinong rap haba yade mo hayo hat haba yade yathit yaki marrap ringkat bat ya ki jingri jingdo kamde tang ki marrap kani ka at ka kren ru ya ki jingri te kani ka long ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benta jong kani ka amendment act ru kalong ba Paman kiyo, haman kiyo kinong penyat, mo kum kini ki market managing committee. Kini banbu kerpang ya kini ka farmers consumer market area. Na benta ke jingya di ya thiet ya ki marret bat ya kini ki jingri ki livestock begin, mo. Dia kini rap shibun bah. Bat haman kiyo ru kindon kini ki sub committee. Bagi Khad kataga marketing solicitation committee. Ka market managing committee can constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khadru kinde ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee can constitute ya kani ka committee but hadin bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing Mynjur na ka executive committee yeah sa kawai dia ka banirap ya ki nong rep kani ka amendment act ka de halor kador baha kani ka act kala kren shai ba ka district council ka executive committee
kala ban bo ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka ban yarap shibon ya ki nong rep no kani ka at kala kren bon ke mo kalong ka ba ka ba kaway ka kendon ka ba lese ka ba nakaliang ka jongaru ringan chu ai tang phi ki main objectives jong ka habide bat kini ki jhur ki chap kinu ki mo ki mar ka ba ki wanra ayoru kani ka committee ka don ka bor ka ba kan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market ti kumi ki jingri kini ki livestock ro ka don ka bor ka ba kan check ba kide bandon ka certificate ka bala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jinglum ki banwanra hayo kinong ki bibit ki balong babit ba ki pat ba kin consume ti namar ba ka don ka bor ka ba ka kan khang sindon ro ba kinum la bandiro ti kita kidi ke brohoi ba kani ka amendment act kan trekam ti khamta me haba PUE ba ha kini ki khundiat banai bala de chodan ka jiki bin habe de bat kot kilo ti hangni ru ngila e beso habe de bat kot kilo ba ka ot kilo kan num dan sho ti kani ka akla kran shai ban num la sho ban ot kilo but hayo ru kandon kani ka bakin ban khmi ban pet habe de bat kini ki non tribals ru no ki non tribals ru kinum la ban khai claim ka trading license but kani ka committee kan khmi kan pet di kita ke pro khat but ka ru la da ka don ka jing affair jingmut happening ki nong rep bat ki nong khai ru kani ka sub committee kala ban penbet ya kita ki jing e mo but kala ru ban de lakam ye ki babon ba ki nongrap ki ama de kejinge te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habe de bat kani ka mo ka bangila ya kren na ka por ya kani ka khai binami ti ban penduna bat pendu sendon ya kani ka khai binami kani ka sub committee kadai bandon ka register ka babya but hakata ka register kan hab ban bodien bat ban record ya ki try dukan bat ye ki nong shongwai brokhat bat ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasnya ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khai benami kala jele shapapalan ti kita kidi ki ba kani ka sub committee kadon ka bor but hot sakaway de ka ba kongsan e ka ba nangni shakmat ro kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan sha ka NOC na ka executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon rupa ti mot kinchuan ban regularize ka ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC jongki but kaway ka ba kongsan e ka ba ngiyui hakini kisni bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs ti bat yo drugs ru hakani ka amendment act la khang parsha but anum sha ban di drugs ban khai drugs ne hado yo ganjaru hakino kino kiyo kihan bala dalam ba don ba penkhen ko mi kitaro kala don ka penalty ka ban penalize ru yo no ba penkhen hado shpo haja ka kala klan shai ba de hado shpo haja te om tang kataru kani ka amendment act kala don yaki kala bu lupa ba kino ba penkhen yaki kendon jong kani ka act ba hado ya ka management kani market management committee ru lada ki penkhen te kani ka sub committee kan ai ka jing ujor sha ka executive committee but nakaliang ka jongi yin sale e ka badon kam but kumno ban penalize but ban pentre kam ya kani ka at nang ni shakmat em kani te kan ka yak
ya market management committee te kan head hi naka kanu kayo ka baha kinu ki maru kila don lupa ya ka committee tu ba head hi te nang to te kila jit hi maki te stang ka ka ba long important menta ba kami kani ka sub committee kan bu jing e kum no ba 100% hi kumong no te ka hap hi po ka jurisdiction jo ka council la na tong ki area ki bam ha po jo ka jurisdiction jo ka council te ka ta tingim la mo Rikiway ki ba kamlong applicable gani? kamlong applicable bele ka nomlong applicable na marba pitip hi baka jurisdiction jongi ka nongi don ka bamde ha po ka jurisdiction kita gini ki normal areas kito te ka nom kta 10% te ka dehi ha po ka jimpet jo ka district council ke kanim de bangi kan kon kila bakla na bakla shibon ba na marngam kan mau shu ka tarik mo ka bangi la de em gila de khodi ka meeting ro conference hall amdai bangi kan khot amdai bangi shule lindet mo kaladan ka meeting ro po conference hall but amdai bakinong bangi shurai kirke na marngong ngai pi hangni kandon ka ka sub committee but hangni ka committee ro kindong kilong kidkhot ro kindai kinong rap kinong khai ro kindai kidkhot tedi hangta kin kini penbet ya kai ka bakidi benne tamba ka kilo ta kamle benden sho kakata ka day at the end of the day ka problem ka jongki ya ki yodi masih tingim pet mangi andre ni ai ke LOC la da manu ki ba wan pan LOC ka bakin ayu bu yo masih mo te ngi shu ai ke LOC halor ki documents ka baki la de submit changi ki documents ki babiang kino ki ban shnayo thauyo te kadi tang ta ka kamram ka jongi nim pet mangi ki yo masih ya mem nim don yo mangi ha polat kro ngin yo ne mangi lai kro ka yo jo ka de council de ta ka la jengkot ba ka pernihat palat ne kita artli ki yo nim don yo kata te mau babun bon pan en usin nang ngi te ne kan mau shno ka shno ne uru shimat ne te nang ha be pet ke records tingi BSB halor ke documents ki bala biang bakilayo na veterinary kilayo na ka state tingim la ban khang ni no ro ban ban shnayo ani ka sub committee te ka board ka sub committee la ai board be ha ni ka sub committee ka bakan pet kan khami lo diki ke parakat kala de kren lo ha ni ka act ka di ka amendment act debat kim sahab ai ki report ro shaka executive committee na kapor siya kapor te longi ru ngin coordinate lang bat ki ke bar bana bata ka jingba mo ka jingba jong baro khait lang te ngin hab ban long le shitom ge na ka department ro ka bangin bu den ke baro khait mo kin hab ban bu ek register ha ka ta ka register kin no download ya ki try dukan baro khait ki kerteng jo ki try dukan but halor kata ki try dukan kin don saki kerteng kin hab ai ya ki ba shimwai ro te hang tung ila ban detect but kide ban ai ka report sha ka executive committee pan te hang ila ban te la kam te ya ka khai benami ro kini benami ba don lupa pat kan ya em sooner all anong IP once ngila tri kam nang ni in sala ban detect namara kaliang ka department ro ringkat bat ki officers ki jonga in tre shitam ba yi ba ngin rat ding khong dot ke bro khoi ki ba mo bro shikata le se klemla ban rat ding khong makala de ka por hi ka ba nakaliang ka jongiru bangila de ban kendet ban rio hiru de tamanga de bro khat hi na mar banginom la shu ban shu compromise ka ju tede halor kani ken banga sa ongi phina do menne bangi treshi tamru ban ben bhaya kani ka principal act na mar kibon ki jingduna kibon ki jingtalo tinga kalman scam ba kani ka amendment act ka ba dang shuda Mynjur ulat ru ba kan long ka ba scam but kan long ka ban wanra ka jingba na benta hi kari ba ka chat ben rio but ye ki long dien ki chongi ro